Petrol, Kinong yalam ka sang hinyo trap youth council lane ke HYC menta ka sngi ka R4R tarik urisaw ka lapelong da ka jingmi pajba na ka benta ban penpau ka jing Pyrshah Halor ka Jingkiew dor kansan jong ka umpniang petrol bat diesel da ka ba ki lapelong da ka jingte Lama Iong barharangkat daga bate ru yaki Plakad haman la ki jaka pajba kaban nadu na modpran ter hadu khandailan kinong yalam jong kate ka seng habakran sakilat pathai kubor hadin balade bante iki Lama Iong bat Plakad kiladawa bat pendram ka sarkar jilla bat kumju ka sarkar keme daga boong baga jingpen kiudor ka bakansan ya ka umpniang kalalong kumba penyap lani yu ro yu duk usuk habaro kiliang bat kilo ong ru baga te ka jing Pyrshah kamdei bakile tang na ka benta ki badon kali handrei deihi na ka benta jong wei po wei namar kane kam kta tang ki badon kali handrei kala kta bharu ki babon ki brew ki bakanthop nadu ki nongrep ki nong khayi ki nong shong kali kamai bat ki wei kumta na kaliang kaseng HYC galadawa ka sarkar baka day man penhiar dor ya ka umpniang khnang baki pajba baro ha ka jilla kinlait ni ki jinge ki jingkerdo ha ki babon rukam HYC seng kami rangkat ka jinge trelang jong ka Shillong City bat kumju ru bat ki district ke badan fair jong ka seng po rilum khasi we chantia mentang singi ka arpo artrik jong niu benai ila rai ban pelong ya ka ni program Black Flag Protest hakabangin penpau ya ka jing Pyrshah ka jongi ya ka Jingkiew dor klemran jong ka umpniang diesel bat petrol hapo ka jala ka jongi kumba baro ngitib nadu ka ni katayo baladab ka Jingkiew dor jong ka petrol kala dap bantam ya ka sispa tingka bat mentang ka singi kala poy hadu sispa we bat sispa artingka baka diesel kala poy du khandai pusaw bak khandai pusan tingka kani ka Jingkiew dor jong ka umpniang kam kata tangi kitu kiba don kali tani kita ki beruspa dega jing kata ka deiru ya uduk urang li ya unong rep ujongi unong belas ngi bahap ban pendon kami ki kali kamai baru ngitip nadu bawan kani ka lockdown jong snam arjar arpo nilayu iya ka jing sosat ya ka jing janjar jong ki nong rep ki jongi ki balada ki wanra ki tiar ki jong ki bende ani apo Shillong ki hap bende ka dor si tengka batar tengka si kilo jo milak ban perkat balada ka bai kali kala poil pa di arspa balai spa tingka tang ban wan hang ni Shillong tarangi hap sak ban siu lane bandi ujur ka dor si tengka bat tingka lane ditat adu kat no kan long kajing lenyar lane kajing shim janjar juki nong rem tikani ka ni nakaliang jong seng isngo baka Jingkiew dor jong umpniang kam kata tangi kitu ki badon ba am mereka kata adu ya uduk urang li nama dei maki ki bahap ban im lang ba kajing pendon kami ki kali kamai tilade kador jong umpniang kanang ya kiu na kasngi kan poi kapor ba kinong nya kali ki haban ut ban penkiu ka bai kali tikiban so asat bikiban janjar kindei kinong rep ki jongi tinakaliang jong kaseng ni penpau bat ya kani gadak kum kajing Pyrshah bagajing susi alor kajing kuman jong ka sarkar jela hoj haka khat santrik jong mentau benai nakaliang jong kaseng ila depan ai kajing tho hakami dan ka office jong chief minister jong ka jela ka jongi ngritat hadu kani khlemat ngimpat yoi ba kandon kanu ka takajubak ya ka ba kasinjam ka ba sarkar kan sim habai dei bagni kajing jong uduk urang li bat ngisong thu ru hoj nakaliang jong ka sarkar ki penpau nakapor sa kapor ba kadawi jong kajing penkiu dor lani kajing bu ya kata tax kumangitip apo state kala ban sim ya kata value added tax lani ka van na ka silitar ka petrol lani ka diesel khnang ban yo ban penen kam hakiwei pat ki benta habai dei bat ka roy ka par ha ka jala ka jongi rengi Iong balada kani ka benta kajing kiudor ya ka umpniang ka kata ya uduk urang li balai pihak ban pet tik tanah ka umpniang ban yo ya ta ka source of revenue ka sarkar jela kala dei ban phai khmat shawei shakiwei pat ki benta ban pendunas kamta me kajing penlut put nakaliang jong aseng ngim soya ham
baka pisah pat ba mentang sengit ngikwa ban keren baka sorkar jelah bo jing alam jong ta MD kadai hilum baka tax ya ka baka sorkar pedeng kasim ya ka bagi Iong bung kita ka central excise tax pinda Kenya ka dor ya ko punyang diesel ba petrol tang ka tax ka poe 200% persen ya ka diesel ka poe 100% ka umot baka tax ka khamrem ban ya ka dor tra jong punyang ya ka bangim so ya ham bad akasiti ya ka bangi ngilap ha Ahmad jong chief minister ngila dap ong bada ko basya bu de ban thawi kila kilenti ladalong ban punduna ya ka tax haka jala ka jongi ya ka de ban le balada omla ban le ya kata ka state government ka de ban sim ka kli ban ya kren ya ka sorkar pedeng baka de ban punduna ya ka central excise tax bad ka baar ya ka bangi ngikwa mentaka singil makani program ban penpau kalau mengikwa ban kenturu ya ki petroleum dealers association jong Meghalaya magi ka jing sisa kila de ru ban sotho ba ubadok ubasok kani ka Jingkiew dor ka kata tengik mi lenti ki no elam jong ka petroleum dealers association jong Meghalaya tarang ambak lai president jong kata ka dealers association jong Meghalaya di baken di DC krem nang ta ki bat ki we nong kit kam naso bo makiru ya ban shim ka Jingkiew lada ka petroleum owners but dealers association hapo Assam bat ki we ba gejala ki la ban shim ki rai ban strike lane ban yakhi nang ba sorkar penen kan sothu balada ki petroleum kim di ka umpniang ka government kamyo ka tax tang ni chala ka jongi rungi kentu ya kinoelam jong kani ka petroleum association dealers association yang Meghalaya ba makiro ki de man man sakman ban panpayo kani ka jingke namar habakta ya uduk usok umur kata unong song snow jong ka jala hi boy ban nginget scam bagi noelam jong kani ka petroleum dealers association yang Meghalaya kin shime kani kum ka sinjam bakin peni sa ka sorkar India baka de ban punduna ya kata sia ba makagi kasim nam kani pat kan wanra bat kanlong ka jingarap ya kinong song snow jong ka jala hi boy te kani ka jing vice chairman ki member jong ki committee jong ki board jong ki commission ba fair haka baka sorkar jala lang ba ka pisa jong pat ba lang ba ka umsap jong pat ba bang ladangi thit ya kan wono ka tiar ngha ban siw ya kata mataya ko umpniang rung ban siw ya kata telamba kani ka pisa ka jongi Philippine serwakai pat ban siw ya kitu ki useless committee useless boards na ni ki commission hangingim so ya ba pinong ba pimdon pisa hakawi kaliang pihak ban sim tax lamba ko umpniang da hakawi pat kaliang pipelut dagi paulak tengka sibna ban siw ya kata ka perks na ni facilities ki Sharman ki ko Sharman bagi ge ba fair ngim so lamut der bang chief minister jongi ubalanang la start udon kam lai ba sangmut ki advisor ban Iong mut ya balai don kam ban tung advisor ban pelut kan mala da fitung yu advisor pihak ban siu ro iki dadang ambak la ki ban yo atau kategori A plus ki jing siu ki bala da fiken kelum ki poi san pon rupo jar hadu silap tengkasi benar tekani kadi ka jing pen serwaka ya ka pisa jong pat ba ya ka bana kaliang jong ka seng ngim so yaham ba bat ngi labur ka jing kerpat khmat jong sorkar ba kadai ban thawi kila kelenti kumnu ban penduna ya kata sabede ba kumnyang ba kabaar ka bangi suthu kalong ngi kalong nadu basdang ilong ba karel kandai ka secondary option ngi kat bompat don hi an ki banyada ka jing lok ya ka ki anya dari ka bangi ngila da bandawa khmat jong sorkar na kaliang jong ka seng dalele ngi nompat sya ngidang la ba ngi im jenjar banya ba ngi kelam rapat adin di kotli isnam nong ba ka jing wan jong influx ma karel kit maru ya kata let's see kampat don ka option yang 4 UI nak sorkar jela bukan pat kom diseng ki pala ya telun ban ya tray nam takari cha chondre bui ke jing don kam pi kemengiong lada don kum kata ka proposal kaban wanra ya ki real marbam bat kita te let's see ngin sesong perkhat ngim ong bangilong bangi ngi Pyrshah do kata ba bangin nom sya banwan ya kum kita lada don ki lan redu mentang 4 UI ba sorkar kan ong bakan don kum kata ka proposal re ka e ka bangi UI menta kalong baka plan ka sorkar ka de wanra ya ka real kit ki klem ong ya ka rel kit ma patay iba ro ni pa ko hang ni silong ba kumju rapo nong stone nong po jowai hamo kruat bat hamairang tila da ka sorkar kamsim mi kanu karai dari kim pensngap iki jing dawa ka jongi ngimban si ban mi syakman nakabanta udok kurang li nang bata kipat ba nong song hi namar kumang laong mene ba ka Jingkiew do ko punyang kala ban keta ya ki marba mardi namar kum ka jelahi ngidang long dependent haka road transportation hak bangi hab imen long bangin syania ya ka jingwan ra iki tiar marba mardi na po Assam ban ki jaka lembah ka surok bagi pendon kami kali telada ka kiu kabai kali manwara ikitiar kitar kaumut baki nongdi ru kila ban sim kabu ban penkiu pat ya kador ju kitiar ya ki marbam ki mardi tengah so bakani kade kamat kabakta ya baro kabakta ya kiduk kirangli kabakta ik babu kali kabakta ik pendon kam kali kabakta yo nong song yo ya ki nong rep bat kum ta ter tekam dai shu kamat jong ki katu kanin rega dai jong ki nong song baro koi tengah ni so kya sibone e kani dan lo kata nong rimba
ipelong yang ni program but nang ni syakmat ada ka sarkar kali menti in sa simpat ikiwigira. Idan you